Rung, rung sa. Rung, rung, rung. Dei ki siam te ki jot. Te aku film te ngem bulak batai. Te mynta ak nang sar nang na. Nang na. Apa, apa, ngin kylli jingkylli sha phi mo. Te hadien kata sa ngin sa phah ïa phi ban action. Kyllu no phi ong kong pa. Ni kong pa action la palat te kyllu no kyllu. Kyllu, kyllu no kyllu no. Te ngi kwah ban tip shuwa ïa ka kyrteng jong phi. Naduh nang rit te sar i mei i buk kyrteng bad u rangbah tang dei khun heh te. Duh mynta da heh na ka bat tiket ruh ïa buk da u rangbah. Na kyrteng rangbah sa. To, to, kam lei lei. Te mynta ngan kylli jingkylli shuwa ïa phi kawei mo. Te ka don katno kynta ha ka shi sngi? I sar. 12 ne, 12 kynta. Kumno ka don tang 12? Ha ka jingshisha te ka dei ban don 24 kynta mo. Dong sar pu ïa kheiñ lang mui bu thik mynne to. Ïa sla thik kheiñ kynta shuh re. Kheiñ to 12 kynta bai. वाह, क्या सीन है। Te mynta nga kwah ba phin action. Nga pat de nga kwah ba phin act kum u Shah Rukh Khan. To act. Kum Shah Rukh Khan sa. To kumno sa. Come on, start sar ma. Anjali, मुझे प्यार करते हैं अंजलि। अंजलि, माफ कर दो मुझे। अंजलि। To sar ka dei ka bu u Shah Rukh Khan ak ma. Te sa kawei ka bu khei, bu khei u leh ka bu Shah Rukh Khan. अंजलि, मुझसे प्यार करते हो? कैसा लगा है मेरा मजाक? Oh, ya, ya, ka biang, ka biang. Biang sar ka to ro. Peit sa kumno pa. Peit, peit sar ma. तुम पास आए, यूं मुस्कुराए, तुम पास आए, यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या। Ba sa, la biang na kumno rong to. Ka kum action nga, ka la, ka la imo. La ïoh try film. Ne phi ong na ne. Te ka la biang ma kum action phi, bad sa kawei nga kwah ba phin act kum u Anna Patekar te. U Anna Patekar sa. Hoi, hoi, hoi. Kumno, kumno, kumno sa pa to u leh kumno ma. अच्छा है। अरे मेरे करीब नहीं है। अच्छा है। वाह, क्या सीन है।